Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Uknyang jingpang novel coronavirus, lani ubabaro ngiyatip kumu COVID-19. Ulakta omtang niya ki kun menreo hasat la kapertai, nrai wat ya ki jingri ki baklam kenrat ru, lani ya kita ki balatip kum ki stray animals. Ki ksau, lani ki miau, but wat ki wei ki jingri ki balong ki jing tau balabu hidau blay try kenrat, hang ni hasla pertai, ki akendu jing e shikat day hakum kini ki por, jongka lockdown. Kaba ka sorkar pedeng kala penjari nado ka arf sautarik uluber arajar arpo bat kabadang yai biteng shushu mentah. Kini kimarat kim snutu ke ei ka balaja. Nrei ki tipat baka kpo kala perking namar kim yo bam tikanashu kum haki por balai loy ke jinglong jingman hakan leng saukun ki kentoit baki im kisa. Kum hagani ka por pat baro lahiran lut Kibriu baju ya juyeng kila duna kuntup ya kikali bat kabakong san kalong habalakhang ki jakabam omdon shu kabatam kentai na benta kini ki jingri dan pat kibriu ki basngosen ya kini ki jingtau kum kiriu shimet lani uni uwei urang ba nong patai kubor ubala ibha hakani kakam uba jusmat ban leit sa ya ki so surok mensngi lani wat men mit ru Uni orang ba u itu bat ubuk kerteng ya kini ki jingri kum ya ki lajong bat makiru ki itu ya u. Kawai pat ka kenhon ka batrei klem tengkai bor ban ai jing shakri shagi jingri ba klem kenrat kadai ka People for Animals Welfare Society lani ka baki jer lengkot kum ka pos Shillong. Kendiat benai haswa jong ka lockdown ka Batesi TV kalayo alat ban ya mer bat kinong yalam jong ka pos Shillong halor ki jingri ba klem kenrat bat ki ba im hasurok lani shaklau shabatap ni de ki rescue team kumba ya rap ya ki stray dogs mo ki so surok ki miao surok ki bam don try de kane ka team jungi gilas dang na do 2018 henry kala long active pa de na do kini ki portalang last year kan it was just ka kadetang ka WhatsApp group dalai kendo barok ki animal lovers pada kini ki beriu bayat meran tingis dang ban beli kum ka NGO kan ngin sedang kum ka NGO and then ngin yarap ya babun so ngi dang ban khot ya ki babun ki beriu ki ba kwa ban join ban ngi mo kum ki volunteers te mentang ngi don shispak ngot kum ki donators ki volunteers tang balong ki ba active pada arpo opsan ngode bangi le rescue bet janman kapor Hoi, nakaliang jong ka sorkar ru kalapan pau ke jing sungkhia ban ba lem yak lengkor ban pelait na ke jing bagi jingri baklem kenrat kiwan ra sya ke imlang ka salang khamtam hapdeng jong ka sorba Shillong Henrei ka syongpat satang lada ki jingtmu ban bu ya ki jakari kum ki animal shelter kin urlong na em Jinjar kalau mau bernyo ay kajaka. Pin mata ka paun benri ki ki marat ki jingri ay tu kan stom hi nama bakam ngimkwa bakan dan hajan jo kono ka kan khamjan bat ki jaka sa ki beri ay tu kala ban kan ni ka lasi ka jing sma ne ka tak kom. Ni wa ni jaka tu jaka pada Shillong ka berjenjar nyo ka kham pas tang jaka sarkar ya abus ki office Tarukong. Tinggi yang persan ni, lasi long hampaji nak kasar, hampaji nak Shillong. Tiada lagi bingyo, tiada long gak bahaya pelat. Long lap nak abad kiam berdengyo ben iri nak hangta. Tiada with all medical or other veterinary aids and assistance. Intan ni bersu kiam bersu buang tu, bersu besar ang kabam, ni proper medical care. Ka kenhun jong ka People for Animal Welfare Society Shillong ka julet barabor ban ajing yarap habadon kanu ke jingja pasngusi ya ki jingri kum hakaba ki sya penshitom lani kingat hakano ke jingpang ne kalana ka jaka sumari ya kimrat ka bahalum dingjri gari kana ka de ka wei ka bangilalap ya ki khot kat bakidang ajing yarap ya kimrat
Menta baka sorkar kala beteng biang ya ka lockdown, bat bala kham perking nadu bala don ka jingyo kem yo niu knyang COVID-19 hapo jela, kala penlong ya kani ka kenhun, ban siam jing ha ka ban lek psa ba mi ka jingri baklem kanrat. Nrei kam sim la pensenge pat yaki, namar kidang don kamon ban trei kum ha ka ban penkre ya ka bam, ban ha ki yo jing bit na ki bor penya district ki julek keleng ki jaka kanong ba, ban psa ba mi ya ki jingri. Ni na kaliang post long ni le kat bala ban ai bam ki so ni ju ka feeding nama ki kini stray dogs ki sanya ba hai ki jakadi do ki restaurants ki fast food joints ete Menta babaro kidukan ki khang an ndoro ngidei ban we need to follow the rules jang government ai te menta ni ki so basanya ha ki restaurants ha ki dukan bade do e menta ki myo ka bam menta ka de ka por ba ngi hab yad don lang to help them because this is our duty te ngi yarap long ngi pan ka donations ki bon ki pat ba kia open heartedly ki ai donations ni ki members jang iru kiranggan ki de na school na colleges kidang ai makiru na pocket joki te kumta ni pelang ki sa ni ni ai to ban ki so ki yaw kat bangilap ki jagai as much as we can. Kejing ki bang syam ki de bang nyok ban kek ki biscuits shi cartoon nyok ban kek tang shi pau ne khat san kali te kata hi tang ka wei ha ku ju ko pon ni ke pat ki pai ba kin yarap ini da ka ba hibu iki ba ki ha barian jongki nama ba kumpuni ki pon ni na ban like bar okhoj pat man ki jaka tingi nakaliang jumi ki pos ni kepat iki ba paro ban no smiang ban yarap ini Ngimde ban klat ba ki maratu ba kimdan yeng kimdan cham ki thangan kiru ki siang so dini batai bangi dei ban yarap ki ke na yang kong kapos ni le kat bangi la ni ye ki number first we had problems ban yo kapas ke plus ban bon ki bro more than 5 people ni tham la ban feeding e ko ko ni jinja gamenta ni le kat bangi la ni mi lai ngot ne arngot ne sawot ban ai ki bam sne stay na lai mokha laban madan ruting bon ha kijaka nong thamai dang ai and as far as the information kiwe ru kidang yarat tamba kane kade ka request nangi ki breo na yeng ro pinda dan ki bam pin shat e pinda tam pindiat bo habar nai violate the rule of the government tamba bo habar yang ki so ki kimyau kin sma ki kabam kin yo kin wani tang kata hi request ke baro ba sindia di lani dod lani bam ke ruban bo habar ba kin yo makiruban bam